Ai kani ke janmit nga ai ngo yau play nagabanta kani ke por ka ba corridor ka ba ula ai hanga badapi kam tama kani ke pong so comment o trau la sha pa sai sin da ka jisnai ka jango ya ka ban yo ban sam di ka tien ka jango play shapi ngai ka be pi boro na ma ka daw ka kerteng ka jong Jesus Christ blong try bo nong pan im jong a ba jong pi ngai ka pi ba ka yeng ka sem ka jong pi dan na pdeng ka met ka ba koi ka ba kia ngadon ni ka kubor ka ba linkot ay ni ka por nakashithiu Paul shau Titus kalnong ka balay ka dikot ka ba ningkong kumlungin sung hu ka dikot but kaya ka jing tu jong nong tho abo tho ka dikot but kumlungin pintri kami kini hai ka jingim ka jingi kata ka jing kai ka junga ha ka di ka por then puli Titus lie way ningkong na ka Bible English ka ong kumne. Remind them to be submissive to rulers and authorities, to be obedient, to be ready for every good works. Hagababa kasi gong to pen kan mau yiki ban pen ha po yelade ha kinong sinshar bat kibadon bor ban kongo bat ban long kibala kloy ya kata ka jingle baba baro. Alangin puli kasiti jong Apostle Titus broke away dan sibon ki team and the way na ki team hang ni kada good works and ki kam baba. Nan puli Titus iway kada khat ka ba khan real. Ani ka nong ka benengong ka ba khan real way hu ang ni ba. Kidon kini kinong itu lupa bakla. Kilen yaw blay da ki khubor kabagialap bat da ka jingim kabakim kipla bagi tiap you blay ray halagi kam kilen you both da ka message kabaki kren da ka khubor ka false gospel and secondly da ki kam ki joki and then you have along very much aware habdeng jongi na marbun ki false prophets ki false teachers ki false pastors ki bayalap ya ka way pa ka gospel kamne ka gospel jong Chris kamne ka gospel ka pet em ka ba ki apostle ki lam ba thog acting ka jong blay ki belap ta ka way pa ka gospel hindi ki bre ko gentle babha umdan shu kum maki ki ba kloy ketika mang ketika dia watch onum pet tang ya ki kam pet ning kong ka message te baror ling yaman pet ka message ng yaman pet ki kam rong yaban pet. Bagi false prophets, ki false teachers, ki false pastors, ang ni ang Paul Titus, ki kam bagi tiap you blay, hindre ki hakikam ki len you, including ka message ka bagi kren. Including ka message ka bagi kren. Titus nyo bakla sa ko kumne. Hagi ki baro da penil di ka rukom haki jingle babha. Okay? Penil di karukam ha ke jingle baba haga de khat ka ba khat sao wong kumne ubalai ti no ila di na ka banta jongi bangin nyok sis pa no yangi na ki jing bam hok bro chris uta boleh na ka banta jongi ba un pin khoi halade hi ya upat lang banlong ka benta kan ti jong uhi uba shirhem ya ki jingle baba công ta cái nông cái balai hoặc cái bên công wong po balong cái bala kloy ya cái jingle baba baro good works nanta hakada khat ko pra cái nông balai wong biang cái shisha long cái taga ktien te sa pang gini ki ru ngalakwa ban men ye thu scam khnang ba kita ki balanget ha ublay nyo sumar banyai minot ha ki jingle baba kini ki ru ki long ki baba ba mentoy yaki prayer. So kam kanika dega we ni kitim good works kam baba kadega we ni kitim aka chithi Paul sha Titus dan ki we pa kitim nan rega dega we ni kitim aka ni kasithi. Tidak ada para bagi every good works we pa kam baba kabang ile kamot
Keren ya kata ka visible action. Kita kikam kibayo kaba reflect ya kata ka jingim kabalayo ya ka jing penem bat ya ka jing pengkala. Every good works kaba naga jingim jong gibangay kakamba ba kabangile naga bandao try. Laka lang hakot ying habaring na ka jing shikri ka jing. Kade kata ka kapadi kata ka visible action kikam kiba yo shabar ban reflect ya kata ka jingim kabalayo ya ka jing penem bat ya ka jing pengkala. Kata ka transform life ta ka gospel. Ginam klet ya ke immediate context ni. Upol uken tu yung Titus. Baon pen kan mau yung ibangit. Hagal nang balay hoga maningkong. Namar kung kibriw nilong kibriw ka baklet be. Wala ka gospel ha banyi kren si kren pa gabalang naman teng kung kibriw giklet. Ya ka kubor ko dong kamtam yang ihang ni bat nang gilek nan ni. Nilong kibriw ka baklet be. Ite be kata. Bung ki ka ba ngila de pendap hakisan stem terus nem mensyua pindah kelib yang mentang ngila klip no. Nama bagi degi mereka bakat be haban pen kan mau ki bangai ba pli ki long komta. Ba Paul so tu ka tau kan tu tai tas pen kan mau. Ban pen kan mau ya ki para mai to pen kan mau ya ki ban pen ha po ai ladi. Ha ki nong sensyar ba ki badan bor ban kongo ba ban long ki bala klo ya ki jingle ba ba baro. Nanti kau kabar. Balam krens niu ya de ru. Banam long kibayania Henry kibayasya daga pen ka jing jamnot baro syakibriu baro ka kren ya ka jing dai bat ka pertei bat ka imlangka salah sebagai long gentle syakibriu baro bahang ni ka dekat ka benengong kenong balai habangi observe na ka text kani ka kamba baha ka ba Paul wang yu Titus ban kentu siya banget nila ban pia haki ar banta civil and relational nga ong nakakitin ng way banga sa batay fi kamot kuno civil and relational civil kamot ba wang magide ban penhapo ban buram ya kata ka governing authority ka bor ka basen siya ringi ka pertay haduk lano ngilong against yaga governing authorities ngin sepek sibet ka application part bagani kalong kepada kam hadu kata-kata para bagai payusong ndai hang ni ngi iba upol khot ngi bagian respect mo gabar bagin don kata karukom em ka don ka jingsuk ka bayasuk ka peaceful conduct haka em lang kasal nanta kiktin badai biang ba ka jing snoret haka imlang kasalang yang ki kind speech kiktin badan burong bat kata ka jing snoret kebesaw bangin long lakloy banya aga kti kamon ga kti ka diang na kamanta ka jing bhalang jong baro actively contribute Kena kata active contribution nakam ta gajing bahalang iya baro. So kani Titus lai way kamlong limited tangapo ka circle na ka service ng ka church kada ya kaban mi shabar na ki boundary jong ka balang. Siwaya ka bangin ya chaprang ng ko po. Banyada ya ki bangit hypocrite na ka false gospel, ni ka gospel ka bakalal ni ka false doctrine. Baka nam yo rung haki bangay pagabalang. Habaw Paul ay ka ni ka command. Upol udon ya ka jing singong tu. Ba kinsami kinang kaya bakala, ki bangay kisa su bakala, kistaman perkhat manong ba natanga imbang ngan yo jing penim. If I do good works, I will earn salvation. Upol tip ya ka baka sa rung kisami kinang kaya bakala. Ki bangay kisa su bakala. Barang yang bangin sa yoy kami. Kumbalong babon kijing sekrin do por do kisni. Good work safe. Yo. Bat ni persang ban im man yo beneng. Ni persang ban le ban im. Haga jaga ka bangin. Ka ngu i galenti jong kijing ngay. Haga ba Kristo lawan ni ka ban imingi. Haga bo polo kren ni hagal nong ka ba ar kada khat ka ba khatwai ka ba ong gumno.
Namar ka jinge ka jong blay ka lapao ka kan new press. Ba ka dekat ka ba karar ta tepin iyang to. Ter syakmat ada ulang balai. Ukraine Jepang ka kubor ka jipem ka bahau Jesus Christ. Marway. So Paul why di ka man ususu ba kinsami na kayo bakla ususu ba zat kibangek su bakla ya ka jingkan tu ka jong yu bagian pengkala ya kan ni syaki jingkai bakla na do good works to earn salvation tibanya daya ki bangek ya ka balang na ka false doctrine ka benrung sa ka balang habu ai ka de ka command Upol utho siu Titus ru pan pin kan mau bagani ka kam ka babha ka bu pol Ukraine hakani ka chithi bor ka wei kam dei na ka banta bangin earn ya ka jing panem bangin yo jing panem na ka jing empha ka juni Henry upen kan mau bagani ka dei uso ubami na ubriu na ni ka briu lab yo jing panem how Chris marwei pila ban puli kita ka khot ka besau hadu ka khot ban yo ka nong balai ngan puli na ka banta trong piong kum ne Henry habala pau ka jing lesbon ublei unong panem jongi bat ka jing ie jong u sha u ben rio ta ko pa yu kon bla khamar wei bat panem yangi ula panem yangi om na ki jing le ka hok ke bangi hi la le ngap ba om na ki jing le ka hok kam ba jing ben le henry ka ba kom ka jing snei jong u da ka jing sat ka jing kha asin ka jing pen thamai u men sim ba ko ya ka ba the no kar hai hangi dano dau Chris unong pen im jongi babala pen san yangi de kata ka jingai ai jong u on yo pelong yangi kinong yo pateng ka ba kom kata ka jingkermen ka jing im bam jukot hi kai bu pol ka wanong ne hey kani ka ba ngong fi im ba ka mut ba pin earn salvation namare ka jing pen im jo filas scam ha ka ai ka bu Chris ulong ba ka ai ka bu Chris ule kata ka de ka gospel of grace yo jing penim da ka e ka bu Chris la pedep na ka banta jong ni da ka jing im janai ka ba ko im ba da ka jing knya ka ba janai ka bol ai halo jong ka dik na bangin yo ka jing ka de bitang da ka jing ai marway da ka jing net marway how Chris marway so Paul su thu den brau tho no kum ne pan pe kan ma wi ki bangai pala pen kesan ye phi da ka jing ai ka ba how Pengkesan langan kerana kegentin pengkesan kan jerong pat ada kan haga de kepor ka ba unong pop ungek yo jisu ke unong dei tang ba u jisu shim no ai ki pop joni ane shim no ai ka jing bitaro pa na ka jaga ka joni hendre ai kata ka hok ka jong u shangi kata ka hok ka bola kamai da ka jing im janai ka bola im da ka bola kongo ka hukum janai na ka benta jing ba da ka jing kenya ka ba janai ka bola ai halo jang ka dikna kata ka de ka hok Ukris ka bau kamai pada bagi ngek you ai ya kata hangi ka hok ublei ka bana u Jesus Christ but they da kata ka hok yo ka jing pengsan ka de ka bang yo na ka ka bu Christ lolong ba ka bu Christ pendap ka kamai ya kata du Christ u ba kamai na ka banta jong but they kata ka pengsan yang ni ka buat ublei ha bau yo yo tau bangek yo Jesus bi issue you ki pop ke jong u ka hok u Christ na kalian ka jong bau ta unong pop uyo ka jing benar ni ka declaration na ublay baulong ubako da ka hok ublay daw ka banaw Jesus Christ kata ka ni pinapuli ka city u Paul bro kata ka ni pengsan haga ublay u declare your non pop righteous on the basis of the righteousness of Christ alone umdeni ka babha umdeni ka no kalanti umdeni ka niam ka balang umdeni ka no ka righteousness u Christ ka hok u Christ ka bola kamay na ka Paul dia berkata utho ya kata gospel hang ni kenapa kita makin sung tu bala pen kesan tau Chris marway da ka hok Chris marway berkata kata ka bangi yo na Chris ka evidence dong katapat kisok bapa ha ka jingim Krista so remind ni kiri bangai hapo ka balang hapo creed ki bau Titus upet ko pastor But they weren't saved. They la panem miki namar ba ki kam ba bha ki kam ka hok kinu ki kam ka hok ba ki le ar ka basan ha ka long bala. Dia ka jingai ba dia ka jingai ha Christ marway. Apeng kesan yaki. Tang ba
Kata kajing penim kabala penkela kabala map kabala penkela kabala taudur yang ini kata kajing ai ayu kres kabala penim yang ka hok kabala penkesan yang ini ka sei kiso badai mana orang kada khak pra orang kamno kada khak pra orang kamni the saying is trustworthy and I want you to insist on this thing so that purpose clause those who have believe in God may be careful to devote themselves to good works. The evidence of grace, fruit of a genuine salvation, but can devote themselves to good works. These things are excellent and profitable for people. Kapag shalom kata kaktiin to siya pang gini kikiru nakwa aban menye thu skem knang bagita gebalangek haublay kinyo sumar ban yai minot aki jingle baba kini kikiru kilong baba bat bamintoy iya kipre ong ubol ha kada khad gabapra bakal kau bakal sauru ong kumju kau pasangan puli dekat benta jompi to ai bagi brio jomiru kin yai minot lagi kam baba na ka benta ki badon kam bakit omlong ki bam seiso har kau pra ki kam bahai ke jomi ki long ka jingkerku ya ke emlang ka salah for others common good ublei dan kam ni kam bahai ke jomi Henry upara marjan jongi udon kam. Ka imlang ka salang ka jongi ka don kam. Ki para bagai ka balang ki don kam. Ublem don kam. Ki neighbors ke jongi ki don kam. So kani ka kam babha ka ba upol utho sa Titus u address u Titus ka tu yan ka flow na ka jingay a. Na ka jing pen im ka bangilayo a. Na ka jingek ka balapan im yang iyaw. Katuot na kata kajing im kabala transform bala pen im da ka gasta. Kendi ada gani kepor yang pengen mau biang ke konteks. Sabu Paul tho ay gani ka dekat ka penengom bagi ni ki good work sakay ka chithi jong Titus. U address si gani si Kristan ki ba im hypocrite. Ka creed ka day ka snong kabala bana nam sya kata kajing long disorder bam berhenti. Sa kajing bam kongu disobedient. Sa kajing bam hok dishonest. Bat kata kajing le persya kata ka ni krit. Pinapuli hagal nong ka baning kong ada hok bakarar kaong kom tao ang upo. Uway na kihi ulong etu lupa jong kihi ken ulaong ki krit barobor ki long ki balam le. Ki merat klau baman ki ba jelangoy ba alia. Kata ka krit kata krit bala bananam na kata kajing long disorder, kajing long disobedient, kajing long dishonest, kajing long rebellion. Bu Paul ko apakai behavior karo kom long karo kom im karo kom ya ka conduct jong ki bangek apa ka balang apa krit. Lakmi lenti bagay ban ya per na kata ka culture ka baker yaki. Hindi ka masumsi ng iba. Kalong opposite. Te kum tao ang kumno, pide ban long kibalakloy. Te naman kata daw, uang be ready. The long pi kibalakre. Hagal long kibalay kada kot kabading kong. Ban long kibalakloy, ban long kibalakre. Be ready. Kadi kentin long balakloy idea hapo ka Greek kamot be prepared. Long balakre, be willing. Long balakloy, eager, be available. Kata ka jingmot jong ni kentin banlong di balakloy. Bangilong ready, ngilong prepared, ngilong willing, ngilong available, ngilong eager na kabanta. Kita kijingle babhabaro kubaong kaktiin ka jangoblay. Sugilong balong balakre. Bangin le ye kanu kakam ka babha habadon kanu kakabu. Kabapli na kabenta jongi kum kikun ki jangoblay. Readiness to act whenever opportunities arises.
Man baba kita ki kabu ki pli na ka benta jongi bangin le ye kata na ka benta ka buram ka kerteng ka jong utra. Don we briu bakatang Samuel ubade ulong sos nong po Kenya. Uday engineer uday young Christian. Habang yo ye ka snong ba uusa. Kadon kata ka jingbam khot ya ka surrounding jo ka snong. Kita long gilong gibam khot. Kelawan kajing songkhia na kabantau Samuel. Kumta ula kwa ban leyay na kabta kasnong gaba uusa. Ula let ban panjing bit siwa na kinong elam snong. But ban ya cooperate bikini ki villager authority. Anda ula yo ka permission. Ula lum ni kini ki volunteer na kabalang ka jamu. Ban ya le na kamba ba kasnong gaba uusa. Bakumta kila repair ki pipe baro ke bala pipe la pra ke telok ki ba jabo ke lapan khut lut iki surrounding jong ta kasnong lapan khut lut hadi ka tun ke por on lapan dep ka kam ga ba ula pendep rengkat bagi volunteer ga balang ga jongu kini kinong elam snong ba ka snong baro ga we ka ong balay ba me perlut por do kan ni balay me ai ka ta ka por ga bor na ga na le bhan ga snong ga ba ite ka jongi uang Samuel haba pli ka kabu bangan le ka kamba bha na ka benta ka kerteng utrai na kloi ban ai ka kti ka mon ka kti ka diang na ka benta ka jing bhalang jong ka snong bat na ka benta ka borom ka jang utrai balai ka ta ka jing le jong Samuel la recognize ka snong ka borom utrai la kinti ulang ba kata ka kamba bha ka baulale hoagi kamba ba kim laban pen emmi kini gibri gibi I habang ile agar teng ka jong try ring laban ong sikin tikit kalaban pli ya ka jingkang bang laban ai ka kubor jong ka gospel ka pen em iyaki te kum ta kamu Samuel hakani ka snong Kenya para mga ibe jonga about play yang iki opportunities bangin le iyaki kamba ba bangin pen I ki kamba ba na ka banta Kasnong kadhaw, ki para mo dyan, ki para marpaga jangi. To ngilong gibalakre, ngilong willing, ngilong eager, ngilong available, nagabanta banle iya kata. Wala na daw Paul ang baginlong gibalakhoy, ya ka jingle babha baro. Ito ka jing tumu jangan ni ka koman, ka goal jangan ni ka koman, kalong ban pen internet ya kata ka gospel kabang ilangay. Ban adon ni kata ka gospel kabang ilangay, daga jikim kabang iim, hakal nong baar, kadakot ka basipaw ang kumta. Bahaki eki borokin pen internet ya kata ka jikai ublay nong pen im jungi bangin adon to adon the gospel kata banang pen bhabriw shushu banang pen I ka jismayo bi jong kata ka gospel. Naga jingim ka jungi shaki wipan. Ban pen I bagata ka jing pen im ka badaga jingay ka pen mi ya uso jong ka rukom im ka jing im ka balapin kala. To show salvation by grace produces a change way of life. Bagata ka jing pen im da ka jingay ka pen mi ya ka jing pen kala ha ka rukom im ka jongi kom ki kun ka jong oblay. Wong ikata hagal nong balay ka dekat ka basan. Kajing temu hang ni kalong banyada ya ka barang na kajing syakano jong kata kajing bamlong balarkam bat ba rebel ha ka imlang kasalang ban God ban protect ka church na kajing syakano bam day ya kata kajing bam long balarkam kajing ikom gibangay daw Chris lani rebellion ha ka imlang kasalang pet ba piko ki balang na kadi kapor piko ki bangay na kapor ki bakam bagi don ka jingaday bo Chris sato karukam im ka jong pi kaya day dor na em kat kom ka gospel ala kam long kom ta kala ya ka ban damage ya ka jinglong witness jong ka gospel ka jongi ha ka imlang kasalan ka jongi pala kalong kom ta you will be responsible pet ba yang ni Paul pintu iki bangay po Filipi. To ay bagata ka jingim ka jong kanya ni dor akong ka gospel ka jong ku Jesus Christ. Pet bhai ka komem kamya komle. Na dong sidong ka conduct ka jong pi. Baka nang damage ya kata ka gospel witness.
kalau hakut yeng bang sebar ke yeng la po ke jing syakri ke jungi nama la kalau kumta you will be responsible ya kumta kan ai quick application ke por kenang long ke jingkar khu na ke benta jong pi kumno ngin apply kan ning ngile pet gitu ki ebro ngin apply kanเพียนไปอาการขัดกับบันทึกกล้องอุปกรณ์ออกบางอย่างเป็นกันเมาอย่างกี่บางอย่างเป็นฮับโปอิลดีฮักกินองชาร์บาดกีบาดันโบกันเดย์อย่างงี้บันกองบางหลักเรนสักเฉลี่ยงงกับตักลาเดลาโนกี่บางอย่างกินยังประชาอย่างกับบอสสัญชาแล้วมากับ application กับบันทึกกล้องก็ลอง submission is not a blind approval kata ke jing pen kau ngu ke jongi kam de ka blind approval kata ka approval ka ba matla ke jongi namai titus line way kami kai yang i bangin endorse ya ka pop la kalau ha ka bos sen ka dar la kalau ha ka em lang ka salang ka jeng ba li long expose ke jing pamman ye ke jing do tetap la da no ngin submit ha ka bos sen ka Bible kai kai yang i ka pen kan mau yang i ka allow yang i na kam ki apostle san ar po kan dai ba la da ki yang percaya ka Bible ki yang percaya ka jeng ki khang percaya yang i ban kongo yaw blay ka Bible ka sya yang i bangindang kata ka respectful resistant mau ngabi ka respectful resistant kam ka rebellion resistant ne ka respectful resistant habaya ka jing kongo ka jing yaw blay la threaten la maham la long mau jen thut da kita gi pet halor jong ana kam don ya ka bakum kata ngila khot yang i ban pen hapo ila de haki boss insya bangin say kita kisah obha ngelong la kloi la kalong ya ka jing kongu ya kita iba yang i la kalong ka jing le bha ka jungi ka em lang ka salang so kani kam dai tang hapo ka church ndai ka lang cross beyond the border jong ka church lagi jing sekuri ka jungi kabar ka application ki kam ba ki ay kata ka credibility sa kata ka gospel Kaya kata ka credibility, siya kata ka gospel. Karukomim gajungi our conduct as Christian, lakalong sa kita kibasin syahar, lani sa kaimlang kasalang, kalaban penitanat niya kata ka gospel, lani kalaban long obscured niyong, kalaban pelong yikibriyo bakin kam ban yo ya kajeng kraw kajong ka. Ya kajing kordor kajing ka kamot nginlong mau jin thora kajaga banginlong kajing petitanat ya kata gospel jaga bertei nginlong mau jin thot penban tukumta good works ki ya ka credibility siya kata gospel ka bangilangin in pait bahai kani ka benta para bangin kabalai kajing ayay ka bangilap liang hau kata kajing panem ka bangilap liang hau kres kita ge baro ki bangilayo no kres mentaba si kiba menjagot kapen mi yang i ka pelong yang i bagi long kibriu ki bas ngoren ki belong kibriu ki bas ngoren ada ba daw ka ni gapo ngatip pangilong ki banget ki betlong ngatip bangibon kam hagawe ka ngatip ni simsting hagabede bikini ki benta ko ki konkrus le para bagi bi jonga ka ni ko po ana fisya mai ladi ke jingem ga jong pi ka jaga kan penitnat ya ka gospel penban ka pelong maujin thut ya ki bre bakini mi i ka gospel le ba ka jing ko jong pi hoi la pen em mi pi ka karmen jor la pi la nge ka gospel la pen em mi pi la pi nge ka gospel ka ma pi pa dio ya jing panem kam pe bahai fi nge le ka gospel ka ba kala de la pen em mi pi para bagi la pi la nge ka gospel la pen em mi pi tapi syami la deba pilang kumta para bangi pe junga pila ya kaban kampat dir ka po ngalaban no kampat dir ka po pila ya kaban pan ma no trai pan bon ubon pin kala ki jung pi pan bon pi bon pela ya pi pin em me ka ching em na ka benta ka borom ka jang ranga ba ma ranga di ranga le ka no ka no ngan le na ka benta ka borom ala pen em ya pi pin em ro na ka borom ka jung Pin im naga bentau tau bat hiet ikui dak dor ba kasna man ma pijang man ma pial ti fin kali hatu kani ka pen subhan em ka monchang pin pet ela de pin pet ro komno ban long ka jingkar khu ya ka sarong ding ka jong ai ba kani ka tajas lai we ka long ka jingkar khu na ka benta jong pi bat bangin song thu ka mot komno ngin pitr kam ya ka komno ngin apply ya ka long ka jingem ka jingi long ka jing shaki we pat
Mangit bo Chris nyo ay kaborom leng ba ka jingim jonga pat jong pi. To bleng ker khu leng ba ni just lok bleng kot ka tinga jong blai. Kaborom pat ka jing obarok lok tang su haka ka teng jong Jisu. Amen. Ni second do pada kawai ka khu bor, hakawai pat ka bor. Bleng ker khu ngilang bar. Amen.